Try se sin pat ngai ku le pi paro hakting ke badembor ke jong jisu te ki babon ki sngut tenat be banta ka tu kompanyang nyuli ke bakam sma namar ka tu kamera te ki don pat ki bata hena tang ba kim kwa banta ke tu ka kompanyang nyuli namar ba kam sma ka tu te henre ka ba ka tu ka bakam sma henre don pat ki bamla sya hi re ba ka sma em te ngala penshna no da kane ken namar ba la data hena powder yong klem ta umpanyang kamot umnom long ru snyo te uni udi naman ta unyu li hi tang ba bani rap ban penmi snyo te kan mi rap re kaya rap pe tang ban pen khia unyu li te ka jing khia te khia ba ji la ta utu hena powder yong kane tang ba ka kham klan te ka kham klan be ka tu hi ka tu ba yong bet ngan ngan tu hi ken te henre kani ru kaya rap hi ken te nakabentai gitu kiba thaj basma palat te kiba ta hena bat powder yong te phikwa banta dale jinglet ru kamot phita ikane kamot kanom smara te kane te kador jong kane kadai lai spa kane kadai lai spa te kane te kam smar ken te phila ban shim da kane lada phi thaj da tu ka basma te tang khandiat hi pakwa da kane te ya ba phenom ta umpnyang repat kala bes bahai kan kane nama kane ro kapen khia kan nya unyu le kan ro bahai kane te sata kan nya kane la pi pen kluchwa kan kham baha namar la da pi pen yo asngau bet ba ka kluch hi akhle kamut kaya rap baha kan te penan kam be ba ka tu kasnat kan nama da ka penan kam ka tu kasnat ka ple ki kleu kle ba da ka ba ple ki kleu kle ka rung kan ko phanyang sapo kaya rap baha kan te kan ni te kam don jing smar kan ko phanyang te ko phanyang mi snyo ka basme ubi pat pan beda ketuka da wai jak tha te ni ai bon jat bahai ki da wai te don ki ba da wan thamai ha pa channel ke jong ni ai ki da wai mi snyu ke da wai pen sanya jing ha ma ki da wai ki phanyang nyu le ni ai ki ni ki ban pen lai sti ka dur ban pen lai thang yong ban pen khia yo u ai thla ki da wai mau ki da wai gastric ki da wai pi ki da wai shini ki da wai piles ki da wai khat da wai tu ba the ba le da wai ba su poi banai te ki shampoo jongi ru ki bes ka sabon sai khmat ka sabon sai thle te ni ai ki jat dawai te kinu ki badkan ki dawai ki jongi te phila ban shu phone be hau number phone jongi fra arsan sanot ar nyo sao dawai pangmat dawai jak tha te da shimutu dawai the bali pan lang bat ka dawai jak tha te ki ba ko penan kam yau tu ki sunscreen ki jongi ru te phila ban shim tang ki tu ru te ki cream ki bala ban shania ki ba phila ban yo boro shi jing em te kamot phi suk kan namar kin nam kliang kan te phim dan kam kan man khuslai hadin habut namar ba ka de ka ba yo lenter ba ki wei ki cream dala sngut tanat dam ta dale wat yo shu te blen yo ban khui phi bar khat ya roi trai